kami jong ka khatsau trek leber job san ka por khat wi bji kaladan ka jing Pluh ïing shnong sning wan baha pa po ka blok Mawkynrew kani ka ïing ka dei jong ikong badap por mukhem ha ka ju ka por idei ru idkhot nong kit kam jong ka FKJGP sning union jong ka blok Mawkynrew bat lai thu ru baha ka tei ka jing ja khem dan ba men sa bat lai thu ba ka tei ka ding kala bam du lut ya ki jing don jing em baro ka pakot sha ka lai lak san pho hajar tingka